Kamet basa Namebantei marwen ubala klat no Karnataka Pdiang Gajing sumar men kamit jong kat nyau trek leber arja arpusan kala 1 point yeng sa jong hasnong Sohparu West Khasi Hills District men kat kendai trek leber arja arpusan. Ya kamet basa jong Namebantei lakit da kaling sun na Karnataka sharu Guwahati pan Guwahati pat dalit shaw da ambulance kabana nongston. Laya thu bay ka jinglot jing sabat kiwe ki jingdan kam na Karnataka sharo Delhi lakit klit da Kalesen Shar Cultural Society bat na Guwahati shanong stan labak klit hi da ki Bahaïing. Kumban syukraw hang ni baw hybrid Namebantei marwen uday badang pulih haka kelas ke Bahnyo a residential school jong ka Gukul Educational Institution hati Gagipura Mandya District jong ka Jilla Karnataka. Namebantei ulaklat Pdiang Gajisha sumar Mandya Institute of Medical Science hadian Gajishi tomba ulabam ya kijing bam basa hakamit jong kat south regular arja arpusan. Nalor Namebantei uladan sawai pat khana ukre lang khong tani na lendam pen ursla civil subdivision ubalaklat no haka step jong kat regular arja arpusan hakane gajo ke jaka sumar. Uba galan sar marwen ubre ukunyi try jong uniu hybrid Namebantei ulapan pau ke jing sngo diaw bakum ke yeng kala do no ya wei nagi dekat ke yeng hendrai kishan ya pat haka monjong play bobol ibet ban shim no ya u shalade ulaong bakum ke yeng kamdan ai ban ong dakum wei pat hendrai ka haban su Pdiang ya kane ka balaja bo ulapan pau ba ukun jong ki uyo ya ka jing pang pre bat penhiar ka bala lam sha ka jing do no ya la ka jing im. Oleh tu baya ke jingle niam bakat du na ka bentau hybrid Namebantei an penlong haka arpau tarik haka por shibaje no paisngi bari ka met basa an selet tap dan buram hau lum jing tap ka balang 7-day Adventist SDA Sohparu. Dikot jong kajing jongi kajing pang kadai kajing pang pri bat penhiar. Nomor ya kaneng istip na kajing su dan kajing ya telefon lambat ki doktor na stenis ko Apollo Hospital Karnataka. Nrai ban ong bakane kajing pang kadai ka bi kumpang yo sing nang nang tai ya kata nak kalian jungi ngim Pdiang. Lemar ni Pdiang ya kai ka bagi doktor kiran. Dia pensung su Pdiang ya ka bangi usung nak kling kateng up ya kata ngim labat Pdiang. Rengkat ka balang 7-day Adventist Sohparu. Ngile penbaj bangin pendap ngen penkhoj ka met ka jong i lasai ka sni ka arpoterik. Haka por si baje no paisni. Namar bakane ka sen kadai ka wai na kiseng ka ba yarap ha yangi sanai sanong kondong ka ba petilan ti yangi kumno bangin yo lat ban pa school ki kon bakin nang start tena kan ka seng kala pha bon ba ki khna ki samla o jaduk menta ki don ki bal pule engineer ki bal terai ka ki kam ki don ru ki banang le school naduk ki bahapo ek hosnam. Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.